India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kato kani ki breuk la masau na ka jing thai bom ka batrim persha e ka red Jafar Express ka jala Balochistan ka Pakistan. Ka Jafar Express kala leit shakwata kala sha thombor hajan ka than sol tan kon ka badon hajan uput jong ka sin Balochistan Pakistan hang ne ka sngi baar. Ka badai ka jing thombor ka barang shen e na ki kato kani ki jing thombor ka batmu persha e kirel na du u banai leber minta usnam. Laya thu bakate ke jing thai kala wan long lingba u bom improvised explosive device balapan ap hakalen tirel bat ka balapan long ya kumba hendro tli ki kamera ne coach jong ka ne karel kit pat ba ka batmu ban let shakwata bakin kala kampong kaseng le no balo ka balo republic guards kala shim ya ka jingket kli halor ka te ke jing thombor da ka ba kam bakala le ya ka ne ka kam thombor namar ba ki bre ki badai jong ka tna sipai ka Pakistan ka badon ha ka ne karel Katai karer kala sha thombor hakapor baki breu jong katna sipai ka Pakistan kidang let jing let da kane karer namar katai ki jing ptai katok ningut ki sipai kala ya bat mansau bat hendreu tli ki coach jong karer kala kampong bat julor ong ubalo republican guards ha ukharwa ka BRG kala shemya ka jingket kli halor ka ne ka jing sha thombor bat kala penbena bakum kini ki kam thombor kin yai peteng hadu banda yo ya ka jing lai lut jong ka Balochistan kala banrap lai tali ki kenhun ai jing rap bat ki bor pahara kala wan poi sha ka te ka jaka bat ka jing pelat im kadang ya chakman ki dor na ka jaka ptei bala sam ha ki social media ki pen i babun ngut ki breu kala mansau ha ka te ka jing ja henrei hadu menta om pat don kanu ka kubor halor ka jing don jong ki bayam ka Jafar Express ka bayai happening ka kwata bat Peshawar kala sha thombor ka na du kini ki banai baladam haka bala sha thombor ha ubnai leber baladap ka dei ka bashir khaitam haka khatwe tarik uleber ka Jafar Express kala sha rabor kat ba kadang yat na kwata sha Peshawar haka than bolans bat ka bala wanra e ka jingyap jong ki arwe ngut ki nong let nongwan bat saungut ki bor pahara ki bor pahara ka jingkhanra kala yo ban penyap hadu lai phlai ngut ki leno ki badon kti haka ne ka kam thombor ye karer haka arpu sauterik unailar palat ship peungut ki breu ki bakan thop ya ki kanthai bat ki khna ki balaman sau haka jing ban thai bom haka te ka ju karar haka tan spizan jongka mastung ha Balochistan haka shipoterik unaila saungut ki breu ki laman sau hadin ba u bom IED ulapan julor ya hendreu tli ki coach jongka Jafar Express ka balai sha Peshawar haka district mastung hakan nyo tarik unailar katai ka rel kala lait na ka jingsha penjulor hajan ka station rail CB jong ka Balochistan